une u phlang hangne, ngin ai khyndew ïa une u phur. Namar la peit la heh da kine ki, peit kine dei ki phlang suda ba long hangne. Te lada don kine ki phlang ka mut une u phur un ym lah shuh te ban heh. Namar ngin ïa thung khnang ïa une ban ïoh bam mynta tlang. Te mynta sngi ngin ïa pynkhuid noh ïa une, ngin ym phut, ngin shu ban beit shapoh kumti da u khyndew, namar da u phut une u jhur un sa sniew noh mo ne. Te mynta ka sngi ruh nga don lang hangne ruh, ngan ïa ngi ba ïeit la jong hangne mo ban ïarap ïa nga, namar marwei te kane ngam lah re, namar sa mohkhiew ruh ba heh ngan bat te ym dei re, na mynta ngan mohkhiew. Te na mynta jong ngan ong pynring video ïa nga mynta mo. Te. Check, eh. Te ym dei re. Te ïa la kano hi. Sdang noh hi. Trai leh lut nga kane mo. Shiphang. Te nga ruh ba hap leit jingleit mynta sngi te trai tang shiphang ngi la dep ne. Te imat nga dang don hapdeng ka training te pat da nang bha. Tang ba. Bun kiba ong ïa nga kumno dei ba phi treh lum, phi treh, phi shah sngi, hynrei ka snieh doh jong phi pat ka i bha beit. Te mynta sngi ngan pynei ïa phi sha kino ki tiar ki tir mo ba ngi ju pyndonkam na bynta ka snieh doh jong nga. Te ïa ngin ïa leit sha ïing mynta ngin ïa peit. Te naduh ba nga pyndonkam ïa kane ka tir mo, nga la kham ïarap shibun bha ïa ka snieh doh jong nga. Te ban shu tah kulmar ruh ïa kane ym ïoh re, phi hap ban pynei doktor. Te kumno ban pynei doktor, phi hap ban download ïa kane ka apps na Play Store. Kane ka ïoh free beit mo, ki doktor ki check free beit. Te download ine app, hadien ba la dep download ine ka app, sa sign in, te la dep sign in, te phin sa chat direct bad ki doktor, ki dermatologist. Te hadien ba phi la dep check up, te kin sa phah shon dur mo ïa kane ka dur khmat jong phi na khmat bad na side. Te hadien ba la dep shon dur kane kin sa kyllei jingkyllei kumti katne katne, ki jingkyllei basuk basuk hi te dep kyllei. Te hadien kin sa phah ïa kane ka customized skincare kit. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh ruh kin ïoh ïa ka free monthly follow up. Ha kaba ki doktor kin phone kin kyllei hato ka skin jong phi la kham improve ne em. Sa kawei ruh kin ai ïa ka customized diet plan haba kin batai kumno ban dih um, kaei ban bam. Te tang kata hi ïa ngin ïa peit kumno ban pyndonkam. Te ha kaba nyngkong mynta ngan pyndonkam shuwa da une u cleanser face wash. Ngan tah sa une u moisturizer. Te step ba lai ngan tah ïa une u sunscreen. Ha ka por mynsngi te u ïahap bha une. Da ngi mih shabar ne mo, sha lait ne. Te step ba saw pat ngan tah ïa une u cream ba dei ban tah tang tang ha ki jaka ba don ba mih kine ki pimples ne mo. Te ka link ka don hapoh description, te sa ïa download noh phi sha, te sa ïa apply ruh ïa u code REBA 100 ban ïoh offer mo khyndiat. Te nga mon ji mo marwei marwei la treh shitom naduh mynne peit la dep katne. Te kumno? La thait ne em? Ha? La thngan? Leit sha jingbam noh shuwa nga ta. Ka real exercise mo, phi kren suki ban sngew shana. Ta sa stik khyndiat. Peit te ngi la shu ai khyndew malu mala. Hap ban biang pat sa shisien ban kham pynsboh, ngi hap ai sa ka kpei bad HA ruh ne khyndiat. Te. Phi ai sboh lang ti, ai sboh lang. Ai da ka kpei bad ka HA. Buh bad ïa kynring kumne. Sala. Batam la tip hi. Tip hi. Peit to ba la rkhie pynïam shuwa. U ïam hi, dei shuwa pynïam. Long te ngi khlem ai dawai ei ei re, hangne ngi ai beit tang kumne. Te u shur u long fresh bha. Te ngan pyndiap shuwa mo namar hap ai biang sa shi round hangne. Te mynta peit hangne ngi la ïa diap ai khyndew ïa kane. Te utai utai shi kyndong pat ba ngi khlem ïa ai khyndew re u dei umbuli ba ka lom ban pynlong shyieng mo. Te ka video ruh yn dei tang katne hi, te ngin sa ïa kynduh pat ha kawei ka video mo. Te bye bye. Oh, sa kawei klet ban ong sa ïa subscribe mo. Te mynta ngin ïa pynkhuid noh shuwa ïa kane mo, namar ba shuwa ban shet te ngi hap pynkhuid shuwa ïa kane baroh khoit. Te shet ruh ngin shet hadien lai sngi saw sngi, namar ba ma synti kumne ong ban shet noh kan ym bang re. Te ngi hap thad sngi shuwa kati kane kan kham tyrkhong, kam kham rngat te ka um. Te ngin sa shet. Te mynta mo sa ïakynduh biang pat shim hadien ruh te saw ba heh sngi. Sa pyni shuwa. Pyni ruh te ba heh ban khyndew. Ni hap tan pynpit. Peit mo. Ap sa leh nga ap, u da ong nga leh nga ruh. Ngin ïa pynkhuid wei wei ïa bom shuwa hanti. Te da la dep pynkhuid ngin thad sngi, dep thad sngi ngin shet. Te kaba mynta tang ta heng. Te da dep leh ngan sa peit. Te ka dei ka shriew bun ka. Ban ïa ba shong sha khyndew ka bun. Ka mih sha jrong mo. Kane da dei ba ding ih shuh kati kane ha kper. Kan ding kham. Jrong. Jrong kham heh shuh. Oh, ho, peit. Kane da shriew saw mo.